Kalong shisha ka jingkurku ka bakrao yuki khon samla ka rikhasi chantia ka baka MPSS Security Agency ka badon hathan muthlong si pramer harangkat ka jingitrelang bat ka Tribal and Rural Social Foundation hapo ka scheme skill Meghalaya ka balapunya da ka Meghalaya State Skill Development Society kilayo ban pelong ya ka training on security gan kabaklem jingsiu ha kini kibnai balade hathan muthlong si pramer kila don ha do sanpu prangut ki khon samlai shinrang bat kanthe ki papas bha ha kani ka free training kabla pelong hathat muthlong si pramer bat hashwa bakini ki khon samla ki bala pas ya kani ka training kin mi no na kani ka training center kala don ka jingpun khu burom yaki baro ha kani ka sngi ya ka jingyelang la penyai da iba sambor suting hashwa banstang ya ka jingyelang la yo ka jingduai bakerpang na ikong pilipon la yo ro banthang mombati penher ya kalama bat ot ya uribon da chief guest harangkat managing director pada guest of honors Layo ro ya ka report marching hakane ka sngi bat ya kini ki sanphu prangut ki khon samla layo ban penbam smai da managing director sar pendaplang muksor ki weipat ki bakren hakane ka sngi ki kunthup ya uba ti syang pliang president Tribal and Rural Foundation uba Pilar Stone Phawa Chief Organizing Secretary JSM batna uba Hertami uba Longro ukongsan hakane kasngi ban punpho punpheng yakane kasngi la donro ki samla ki bala yele kai trail bala sam yaki award sha kine ki bala pas bha ha kane ka training ya ki contain ai khuble la granda uba wellborn phawa uba Longro u advisor balapnwa ya ka jingyelang da ka jingduai na ikong penthamai shadap balapun kut sindon ya kane ka program da ka visarjan mataram mataram jai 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 Başlayın, baygın. Lai tụ i mắt yo i ni bam smai na i sar sli pendap lang besar i managing director ng i usnyaw ba si yen yo i ding bam smai to katu yo i ga jing penbam smai ni na good afternoon everybody. Please raise your hand and repeat after me. I, having been completed the unarmed training as a security guard ai player fever go abedi aduki monday kan pa khatam la ipi ki kini ki khna go chai kai nis ki man go pass ipi